की खूब और का बातें से टीवी ka umdi basnyambat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Rockabye, no. Rockabye, rockabye. Rockabye, rockabye. You gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it. Long with a little heart, you can't shame me when I am with you. There's no place I'd rather be. Thì nak kalian menjadi ka H&M Southwest Kasih District ni lah Nishong tai ya kaneka meeting CEC jong ka H&M Southwest Kasih District ya kaba nak kalian menjadi kum kasem ni mali priang ya ka cuci ya nakam jong sekretari jong kasem H&M Southwest Kasih District ya kaba nilayo munin ka sau tarik na ti jong sekretari ka tumba ba mention hangi ya kadit bat mentangi lalu kerki ya kanika CEC jong ka H&M Southwest Kasih District ban kapang ka jing inokam jong sekretari pada kolom ba don kanu ka daw bat ni ka seng H&M Southwest Kasih District mulai ino ikam tang na kidaw ba ubun kam hang ni hang tai bat kakum ka jing tho ha kan ni siti ba ulang lu ba hat ngan cibun ki jing duna ha dei bat kaseng ha ka kum tekam nama ba ngam lapor ke na kalian ka jong u la kedaw kita ki jing duna ka jong u ba lat ba ha ba wan ha kinu ki meeting mani ha kinu ki program jong ka seng te driver la kataru na kalian ka jong i kong ka seng ni dap da ka mesin ki jing sokhia ya ka ba na kalian ka jong i ni don ka daw ba u driver la ino tang na itai daw ba u kun kampala tidak kalian kejungi ngidap daka mesin di Sokhia kejungu ban nak kalian kejungi lu bikin bok kalian nak minta kejungu ba un dei ban ino ya kaseng kejungi kembang kalian ba yo ngan pada long kanu ngan long tang u membership ha kaseng dengan nom masuk ban ya bat ye ki kam ki jam tidak kalian kejungi lu ngidap daka jing dokumen ketum kejing ong kejungu ban ni kirbok kerwiang ya nanta ke jong ba un nang trestom na nanta ka ri bat ke jag bendriu ban sakri kam ha shu warla undon long shu no kit kam hapo jong ka H&M dai yo lesi long kum membar ka kum ka jong dai sa tertib hadir ba la ni am ban long kum membar dai ka kum ka jong meneh par ba kran ba ngawan ha ni face ba ngalak bangun kum baru tina kalian kejungi ni tak ada kejing dokumen nak tak kejungi bat ai baru boleh terkendal untuk hai kita ki kam kijang kejung u baru nak ban trai kam ha shu ya ki kam kijang bat kam tam ban anda jimut apa dai bat ka iman salan jong kadang katan kejungi bat kejing penting kita kesniru kalau kejing penting ke wakam ke nak kita kejungi bat hakane kasih isi ni la thum ad hoc no haka pus jong sekretari bat nilatun ad hoc sekretari no ya ka pus jong sekretari da iba risam skem lingda mentai labat kun ad hoc sekretari haka ne ka pus ka da thli bat ha ka kerdam ka ba haka pus jong recording sekretari la thum no da I shan yok nyau balon ban shan yok nyau I ban long I recording sekretari na utaka Southwest Kasih District kejungi ban hakaju kaporu na kalian kejungi
ngi sa penlong no ya kajing ya jit nong kitkam thamai hau ni usnem banwan ngila banlong hau banai Januari lani Februari ya kaba nagri yang kejongi kelak dehi kapali kejongi ya kaba ngin sa ya jit no ya ki nong kitkam jong ka H&M Southwest Casino District nang ba ini yo menpalem barok-barok hakini ki pus bakar do kaseng nomor ba ka khamslam hi kajing long nong yalam kejongi bat ni kerman skam hau ni usnem banwan ni yo ikta ki nong yalam ki ba hakmat ki ba don sisa ya kajing kli na kumta ka liwat kijak benreu kejongi bat khamtam bat sakri ya ki bat palba jong ka do kathan ban nyarap ya ki nuki jing hakani ka dong kathan kejongi